aiti ka Raid Mawlieh ïa u Blang u Tyllai ryngkat u Bhet sha ka Hima Khyrim ban pyndep ïa ka lehniam lehrukom kaba ju long shisien shisnem man la u snem kumba la buh la seng ki longshuwa manshuwa jong ngi ban skhem ka synshar ka khadar, ban im ka riti ka hok, ban biang ka ïew ka dwar, ban ïoh shongsuk shongshngaiñ. Ha ka 10 tarik mynta u bnai Naiwieng 2021, ka Raid Mawlieh ryngkat ki shnat Raid 12 Blang kiba hap hapoh ka jingpeit bad jingsynshar da ki basan ka Raid Mawlieh, ki la ai ïa u Blang bad la shimti da u Lyngdoh ka Raid Mawlieh ban pynpoi sha ka Hima Khyrim. Pyrkhat u briew kaba ïohi bad kaba ym ïohi. Kane kaba ym ïohi ki na kawei pat kaba hap ka jingsynshar na ri thor. Hapoh ka ri jong ngi ngin hap da ïit da khmih bha kum ki nongsynshar shnong, kum ki rangbah shnong kin peit bha halor kata. Ïoh ma ngi kum ki nongsynshar ngi ïakhih, ngi ïapat, ngi ïaksoh, ngi ïaptiam halor ka jinghok ka bynta kum ka khyndew shyiap. Lada da wan pat kaei kaei kaba ngim ïohi halor ki jingpdeng, halor ki bynta kiba dei ka sorkar, ngi la duh noh ïa ka hok halor ka khyndew shyiap kaba 1 phut 2 phut. Khlem ai ka jingpynithuh halor ka hok longtrai u khun hajar. Kita kiei kiei baroh nga buh jingduwai ba ki nongsynshar raid, ki nongsynshar shnong, ki rangbah shnong kin da ïit, kin da khmih bha. Ka bor ka sorkar kan ai hok ïa ka hok ka bynta kaban da ïit, da khmih bha halor kata kaei kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla kaba buh pynban ïa ka jingma na ka bynta ka longbriew manbriew. Ki nongïakhih ki bapli na bynta ka ri u jaitbynriew, nga ïohi bha mynta bun bah. Bor ba la ai buit ai lad ai sordar ryngkat ki rangbah kiba long ki nongkñi ki la mynti ïa nga ban poi hangto ban long sakhi ba ki la ïoh ïa ka jingtip ki la phah. Te mynta ngan ïalam ïa une u nongtip la sada ban aiti ha phi toilet ha ka sat ka suna. Ka wan Blei. Ai, ngat, jaw sna. Pat ngi u nonglam lynti ïa ka suk ka saiñ ha ka miet, ha ka raid ri ruh. Khun ki hajar. Lang ki sahlang ki basa hapoh ki shnong jong ka raid ri ruh. Kin ïa bit kin ïa ha ka khih ka kam, ha ka trei ha ka ktah, la ki pule, la ki khaïi, la ki pateng. Sha synteng sha sohra kin ïa roi kin ïa pah. To ai ba ka raid kan ïoh ïa ka synshar suk ka synshar saiñ. Kan lait na ki shah ïuh beiñ ka thom beiñ ha ki bor ki thmu kan pynduh ïa ka jinglong trai ïa ka synshar suk ka synshar saiñ hapoh ka raid ka jaka ka jong ngi. Ka dang doh mynta. Nang ti noh ïa une u Blang Tyllai ka poi sha ka sat ka suna. Ba ka raid kan lait na ki jingpait jingpra, ka raid kan lait na ki jingsngew ki jingsmeh, ka raid kan lait na ki jingput ki jingpra. Bad ka raid lang to, raid Shatuet baroh kan ïoh ki jingkoit jingkhiah, kan ïoh ka lad ka luti, kan ïoh ka kamai kajih, kan ïoh ïa kata ka jingkylli ha ka rukom treikam. Te kyrpad ïa ki kum Lyngdoh ba kin ai ki jingkyrkhu na bynta ka Raid Shatuet. Te U Blei naduh mynta ka sngi un kyrkhu kyrdoh, un kyrunda bad un pyllait ïa ki baroh. Khublei phi rangbah shnong kiba shim barit, ki wan komiti jong ka raid. Ryngkat ka jingtim jinglam jinghikai ka sngewbha. Sordar ka raid. Khublei ïa phi sha jyrnguk, phi la pyndep ïa ka hok, ka hok, ka hok, ka hok. Nga buh Blei, nga buh nongthaw, nga hikai ïa ka hok. Khublei ïa ngi. Katno U Blei u Kynrad u sngewbha na ka bynta ka jong phi. Phim ju pynduh, phim ju pynsangnud ïa ki long synshar, ki man synshar, ki lei long raid. Ko lei long raid, ko lei long shnong. To ïeit, to isynei, to syllut, to saphai, to suk, to sleh. Ïa ki raid na shaiñ Kynrad, ki ïai bat ki snoh, ki riti, ka hok, ka niam, ka rukom. Ka dorbar Blei, ka dorbar sla, kata ka sakhi halor kata. Te peit U Blang U Tyllai ka mem mynta u snem. Kaba long shisien shisnem hapoh ka sat ka snem. Ryngkat kata, ka ïing bah ka ïing Blei. Ryngkat ka long syiem syiem ka sat ka buh ka jingkyrkhu. Ryngkat kata ka leh niam, ka long kiba khraw kiba tri, ka long kiba na ka bynta ka jingkyrkhu. U Blang U Tyllai ryngkat u Phet shim pynduh, nga u Ndoh Trai. Ngan ïasaid khmat ka dong ruh. Lei u Bathar uba ïoh uba buh, ïohi shibun. Khamtam kine ki kong ki jong phi, ki na sngewbha ki sngewtynnat, ki khlem ba pynduh. To nang ïai pynmih na ki snem ki por. To nang ïai pynmih na ki por ki por. To nang ïai pynmih. To biang ka met ka mynsiem, to koit to. Ka raid ka jong phi, ka nang ïai ne ka nang ïai. Ïa kata ka long briew ka mon briew. Briew Kynrad, Muslim. Ryngkat u Ïukong. U briew to ka sngewthik ka sngewthik. Ki briew. Briew Kynrad, lyngba u Ïukong. U la leit noh na kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Hynrei ki ïa im ki ne. Tengkung. Sa kumta kine ki kong kiba seng ïa ka raid ka muluk ka jong phi, ïa ki thei ki pud ki jaka jong phi, ki ïa im ki. Te ma ki, ki ïa isynei ïa ki khun ki hajar ban nang wanrah ki jingïeit jingkylli, ban nang ka nam ka burom ïa ka raid Mashaiñ, ban nang ka nam ka burom ïa ka hima bad ïa ka ri, mynta ka jaitbynriew, ki longkur ki longshaiñ, ka raid Shnong. Peit nang leh u long sdang, ngi ïasaid hok u hangtei ban kynmaw hok u, khamtam kine ki kong, kum lum phai dien phai myndet ïa ka raid Mashaiñ. Kum la seng ma ki, kum dei ruh mo ba ngi ïehnoh, ba ki ruh kin ïa isynei ïa ki, na ka bynta ka long briew ka mon briew hapoh ka raid Mashaiñ. Ban ïa ine ban ïa skhem ka synshar ka ta. Oi ka mynta bad ka lashai, bad ka sngi ka snem ki por. Shibun Ndoh. Ïa, baroh shi.